ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Galban nak kap ya ribbon tu nasubha ban thak tilang berkat nasubha thak tilang Kaseng Ribhoi Youth Welfare Organization haga jing syakri ban pek ya ka baha kamiat jong ki paitba mentaga sngi ka santarik ubnai kala lengkot arhajar arpusau kala ais ngobhas nem thamai syaka kong basisya soktung daga yeng baka kong basisya kan syong kan sa ka kong basisya soktung gadai ka basyong basa ha ka snong mardon nongba omsning Ribhoi district kabadon hapadeng ka jing hadien ka jing khlat no ukurim jongka kumta kahab ban belahi daladi ban besar ya ki henreungut ki kun ibariddo idang arsnem duna karta ibashania haki hemmen kibadang hapo khandai snem karta bakin ri sumaria i hagapor mensngi kat baka kmi kalek kamai ban yo jakpo kini ki kun kim shim layo alat ban le school namar ka jingbom kot bor ban pha school ka khun kan thei ka bahe do ka badang hapo khat sau snem kartaru ka hab ban syong belaying brio syasor ban yo ban kersan lang ya kakme ban pendap bam bat giwei jing don kam hayin kaban ningkong kabangan yathu yapi kan long ka khana balingkot kumnong i jam ya kani ka kam ka ba nilaya ya kani ka khep ka bamenta ha ka wi ka sngi ka de ka sngi sunday ka ta ka si ublei ha ka santarik ka ba nga dang syong hayeng i president la phone yang ai ba ban kharayor yong ba yang nyele chamardon ling ba ka jingdon jong i member jong ngi ki bahang ni tingin ngam pui berkhat hiru khendiat ba ngindon ni bangin haban ya kani kalenti bangin ya pensionai kani kayeng hadien mangi lapoi hakani ka snow mardon klem i kong banisha soktur impat itho i kata kapor ki member ki banang ni klai batai yang bai don i kong iba syam jenjar iba don ki khon hadon remut kayeng jong i kaba lajot kabam ikop shu ban syong ki briuro te hakatahi kajing ngada yaro sisyahi presiden haka santarik ila shim ya kata ka rai klem nganda syuong no ka pisa kenderong imdon Henry ila nut man shim ya ka rai ba ong tol ada kalong haka kum kata karukom ngin nyalle kat bala ban ngin nyashna na kayeng na banta jong ikong ngam chupai perkat ba kani kayeng kalong ka ba itanan bat kanlong kayeng ka bala ipaka sisya
ngada ya ro siya presiden namar ba ka jing tre sitom ka jing alam lenti ka jong i nilala banya ya ka ni ka lenti ka ba nila yo siya ya ka jing job bar kalong ka jing kerku na benta jing ikong baila yo ya ka ni bro ka di na ka jing isne jong blay ka jing kerku ka ba blay ula ai ka jing persan men sim ka jong blay ka ba ula persan men sim hai presiden jong i bangin lala siya bangin ya jam ya ka ni ka lenti te ha ka kharwi tarik kasngi bangin lasdang bangin bu yu tau mau nong rim mo bangin sinai kani gayeng nilai at wan lang da ka bor met jong ajong hing nilai wan bangin ya tre hang ne te ka wing ai kublei sikat de ye ba Wilson so tun ibla tre sitom da ka bor met jong ibla long tau misteri mo nong sinai gayeng ban pinitanat kan ne tengah da ai kublei sisya ye ba Wilson bat kumjuru kajing kublay ka banga dadan siya na do ka mansim kadi ba Vincent Landam ngada Aisha kajing ro i kumbai he ka met isngat ka mansim ro i he kata ngada ai jing ro siya i namar ba iru ilong itaw wi u ratba upayaw baskem ubala ban Krisyan kawi ka ba ningkong ngakwa ba baro ngin ai kajing tap ketilang ya kajing ya trailang jong pi ki member ki blayadan bentalang hakani subhaya tap ketilang baro Kiong we make a living from what we get. Kamut ba ngi bam na ngi kamay al jong na ngi penbiang ila de da ka e ka bang iyo. But kiong ros ko we can tin ba. We make a life from what we give. Kamut ngi ay ka jing em na ngi penlong ngi ka jing em da ka e ba ka bang ay. Te kani ka long ka kantin ka bang la sutu sai ha kani ka kanta ka kanti ba menta ka bangi la banle ka kani ka kam. Si sahi ngi kim syam la poi modder. Bangin la kum kani ka kam. Makani kadang liga sinjam ke banengkong nak benta jongi ha ilenti balengkot wat ha pedeng ki jing ki bangi la mat ki don ki lenti ki bangi la haban ya sibun ki jing rewat hata i pedeng ki jong ki jing teli ka mensim ka jongi ki ta ki para member ki dukot jongi ki bala ya len lade te naso tonat aning so kumene sikata ya ki member baro ki bala len lade na benta ka ban ai ka ketika mon ketika diang banerap lang ya ki badon kam dak ka bapela hapo jong ka sinong ka jongi te ngapin pauru ya ka jing sngongu ka ba ngamla ban batai su da ka ktien brio te nga kermen skam kita ge ge kinwan na blay try kan rat ka jongi ka e ka mga kwa ban pa hong na kalong ba ka sem ka bangam pat sngaw menno nga kren na ka ba sya ya ka ka sem ka bangam pat sngaw menno wanam sngaw e na ka liang ka jong phi Henry ka le pat ya ki kam lane ka penpau da ki kam ka bamut ka RB no ka RBYW o ka te ka sem ka banang mit mai ha ka jing yal denti ka jong ka nge penpau ya ka jing sngungu kum ka balang ngayang hang ne kum ka snong ngayang hang ne ngi na ka liang jong ka balang ngilawan ban ya rung yami hang ne ngilawan hi tang ba long ngilong di baduk di basung imla ngila persyang ban ya ka contribute kat bangila roi ngimla pan ban le hadu kat kane ka jingla ka jengpi hai pori balengkat kumangala kelino presiden ta kalong tang arpu singi ban pendap kat kane ka yeng te kalong sya ka kam ka bakrau ka bapila le te ngak bu ka jengkerpang bun kumalaong dai ba elbes mo menta ba bun bangi suyak ang haki surok haki lenti haki social media sen yarap le Henry kasukut tang hangta Henry nga ngaju perkat bat kata ka dei ka jinglong hapo ka donut ka jonga hadu kini sing try da pikli na sinong pitip ya ka ka bangadan hapo ka donut nga what you ong is yano haba pimle haba biong is le ngaju ong ya kita kikintin pun gibriong ane is kata kalong ta uta ulong ta pimle te kan mento yu ta ka kintin jong pi is le daga kam gen lada dei sitang karu kalabha ay ke lada dei sipotong karu yo ka duga sipotong karu jong pi kan kren breu ke te kata ka dei ka banga kwa te ka RBW o ama mta ka la le ya ke kumba la yo sngew ya ka history ka bala kun sngew da general secretary mta bah ka puar ka belengkat ha ka jingalam ka barabba jong presiden kilala ru ban penlong kan ya i basi sya soktung ide sya ibalaman ya ke jinjar ila yo pagi kun Henry play pagi kun jong ula klan no na kanang pertei di ila sa kun swet ila long marwe ila haben persai ki kun
te kane kan linti ka ba phi yalam phi kan long kan nupsa ka ba bha ya ki wei bat ni don sibun ki judge organization hang ne apo ka sinang hinroi kum kane kam padan te kane ka lalong sha ka kam ka ba krau tam Ngin kimilinti bat ngin kibok namata kan ngalong ying bakan ning im ha jingko jingkhia kham tam kapahu pahai bat panyo kata ka jing bandang kiu mo nang ne sakmat te nagalian jong iro ngi kular kum kadak jong gajing kersan ya kan ngalong ying ngin sapenyo artli kisnyang kin tresitom kin penhe bat kin yo kata ka jingim jungki le sema ha ka jingim jungki te kum kadak ban plino ikening ngan khap irubon harangkat lang bar khoi Terus mantap tilang. Dengan kod Pak Vincent Lendem, Pak Im Wan IT Yoshapi, Haim dah. Teto kan kapor kabinta, kumbang kayeng, kebalong kami. Oi, namla klem da aingu yang boleh. Namar ba, ublei ngangai ba yo I bo yo snow. Bat ublei isya uba long ublei uba tutsen long bayang akum kare kan thei bat kajing em jonga sanga siam sibun kijing e hinrei hakane klem mat nga aingu nang kong e ublei bat kum ju ru ngamla klem da aingu ya phi kum kan ka siang RBW YO ka balong ka siang ka ba thamai ru hinrei kalong ka siang penban ka ba kiu chaprang bat ka balong kum hakane ka yeng jonga ha oi ha ba wan hane banon tre ya kane ka yeng jonga ha bangam dan ngalek belas ngi bat kum juru ki kun jo ki dan ha yeng andang lawan kila ya tre kila syat himaki kila tep himaki na dong sadong ka bam ka di ru ngam dan henre kila ya rahi ki tre ha bang ayo I sya ki tre da ka men sim ba ka donun bat ki tre ru kim da song thai berkat kane ka yeng jonga sibnai rum pat don kila dep no ngampat modor hi bangan yo kum kani ka yeng ngasuang no ka yeng ka baskem oi ka yeng ka balong no hakai kun pateng jonga kin yo pan song kala yong long ru ka yeng ka baskem oi nya song ha ka yeng man swa badang don ilok jonga ngi song ha ka yeng ka balong jon nrei na du bai lok jonga ila khlat no ki ba yeng ba sem jonga ki la ya pan snai nga da ka yeng kendo oi ki yo I ki ne baru ki ba trilang bat kum ju ru ngai kublei neng kong ya I ba ban ba ong khanayor ba I long presiden ba I long sisa I baladon ka men sim kum yanga ka ru kon thei ila pen snaya ka ni ka yeng bat oi ru I don ka men sim ban ai ru wat dik dik snang artli nga ai ka jing kublei ya phi ba ublei un kar khu ya phi ya ka yeng ka sem jong phi ki khu dik ti jong phi bon ai ka met ka ba kwat ka ba khia bat kar khu ki kam jong phi bat haga dingya lenti ka jong phi ba ublei undon kat berkat bat phi bat kum ju ru nga ai kublei ya I dukhot lane bat kum ju baru mo ki badan tilang haga ne ka siang ngamla ban ai kublei ya phi dak tin reng ai kublei ya phi ya ka man sim ba ka donut nga kadan ya phi ba phi tre yang ne bat kum ju ai kublei ya I ba wel ba hitep ba ilong mastari hawa ya bai wan itre isna isya ngayo I ba itre sitom hadu kata ban pendep lu ya ka yeng jongi banginur syong hakane ka sasare itu si kaki nanti berkuat ka jing snow ka le sa di ka ban tingkat berkuat ini dan ya I kong basi sa balayo ben tiang ya kana ka yeng ba mai haus nam ba mai blei unong ka lam ya phi bat blei unong ka ku ndap unong sumar na kita di buat sama te tongin ndam ha ka jimbuan ngi aingu ya me au blei bi it by snai palat steng jong kana ka sngi a try ngi don na po jong kana ka yeng jong ki sakri ki barit ki jong na
ngidap da ka jing kemen na try habang ilayo ya kasmi ka bashay ilayo aru ya kimat ki ko bakwat bakia wat ap dang gina gipor ki bangi mat ki jing e ki babun sertam ni mat ki jing pang ki jing stam ni mat ki jing jinjar jing kerdu en rai mem sem lai no atra ni ri ni sumar ni dan rengkat atra yang ni duai ro na ka benta ka seng ka balak kloy ban kener ya lang jong ki kti atra bahkan la atra ban sei su ban pen iya kata kasap kata len ke jengki bakum no kinang la ban kentiu kumba ka moto ke jengki kong ban kentiu ya lagi jong kong basisa suk tong atrai bahkan long ka yeng ka baskam kan long ka yeng atrai ka ba me men diang hon atrai na du ki dukhat jong ka ki balong ki khun ki kti ki jong ka ablay men rui men sumare ka da ka ba men aya ka met ka ba kot ya Milang aru atrai ta ka jing sep tiang ya me bagi dang la ben yang hap leng kan ka pertai ka badam da ka bangat ngentang ka kerteng ka jong me bleu pa udah bon cikun bat juru atrai kerteng jong men sim ba khoi balong ju blei men men ta bat sedu ke bom bom cikun bagi e baro atrai nginom yo blei na lar jong me nroi dei tam me ablei rabat atrai ka ni ka puar ka bokor do ringi iwei baro tada du bangin ya sempan bat ki ba ki ba thon ki ba hayung ba sam ki jing ya trai ba ka rano na kan ka jaka nroi men ri khop atrai ngi kerteng ka jome ji sungapan amen